Kasingi basispa lai pulai haga kateng upa wakun mensi muku amen kutra jisu tu pensle ingi dak mensi muku jongmi kashti ba arsh koren karon nong ka banyo namar bangi don ikini ki jingkularu ku ba ye tungi pen ku yala di na ka jing tinget baro jong ka do ba jong ka mensim bat haga jing ting buram ya oblei tungi ni ale ban pen urlong ya ka jing temu ka balapan kentang yangi pelat jekai ngi ki do no jong pi ngim simpen mong yanu ngim sim syukur yanu ngam pendram ya pi ngalala ong ba pidon hakido no jengi wat ban yo bentalang ha ka jingyap bat ka jingem ngasngu shania sibun ya pi bat ngasung sorong sibun sepang jumpi ngadap ka jing tengen bat langa bun ki jing jenjar ngaslei da ka jing kemen habang ala poe Macedonia ngam sim yo jing sok ai ruem ngalasem jenjar lai pojat kijing ka jia bat ki wei bat kijing tiang hapo ladi henry ublei ula ba pentingan ni kibaret ula ai bor yangi da kajing wan poi utitus kani omtang da kajing wan poi jong henry da kajing pen klain ka ba utitus ula yo na pi namar ula ya thu ya kajing angnut jong pi ya kajing kuslai jong pi ya kajing sirham jong pi na ka benta jonga kumta kajing kemen jonga kala nang krau su ladang ala pensung si ya pi da kasiti jonga ngam sngo babi ni ladang ala babi ru khendiat khansat namar ngasung thu ba kasiti kala pensung si ya pi sipor ngala sung suk biang om namar banga phila sung si henrei namar ba ka jing sung si jung pi kala lam sha ka jing kala ka bamut phila dap da ka jing sung si ka balawan na ublei kumta phem shim du ai nangi da shisha ka jing sung si na ka benta ublei ka penbi ka jing kala ka bamut klam jing babi bat kaya lam sa kajing pen henry kajing susi bekerja pertai kawan lam ya kajing yap hapai ya uso jong kani kajing susi ke bami na ublei katno kajing shirham bekui kelawan ra hapi klam da keren ya kajing kloy bani ada ya ladi katno kajing sat nut kajing tiang bat kajing angnut katno kajing terang hir ban pen biang ya kahok haki ai baro pila pen pau ba pila kesan ha kani kakam namar ba kajin tho ka jonga sepi kam tho yo tu brio ubale bamdei ni yo tu bala sha le bamdei henrei ban pen isya khmat ublei ya kajing ie be pidon yangi ti kumta milas ngotengan nalor kani kajing pentengan mila nang kham kemen shu na ka benta kajing kemen jong titus namar mapi baro pila pensuk jai ya kemen sim jong u ladang ala ko pe ha u sepang jong pi om sim la pen le ra nyanga pen ban baro kat ka bangala ong hapi kala long ka basisha kumta ka jingkop jonga ho titus kala pa ba ka long ka basisha ka jingso ie jung u ya pi kanang khamjur da ka ba ya ken mau ya ka jingko ngu jung pi baro kumno ba phila priang ya u da ka jing sep tieng bat ka jingkyo ngasat kemen namar ngasane alut hapi ka tien jong try ni sungu ya ublei namar ngidon ikini ki jingkular ku ba ie tungi pun kho ya ladi kani ka jing sedang ya kani ka kal nong ka ba nyo tungi pun kho ya ladi namar bleng ngidon ikini ki jingkular ba krau ku ba ublei u ai ngi wei pe wei na tara pun kho ya ladi hakamet hakado ba kumjur pun kho ya ladi hakamen sim hakano korukom da ka jing ting buram ya ublei da ka bawan ra ai ru baro ki ba kho ki ba kentang da ka bangi sungu thu ya kata ka jing khot ka jong ublei ngi wei pe wei ban long ki ba kho ki ba kentang hakmat jong u kani ka jing wer ngi wei pe wei kani ka jing long jungi ka bangi de ban long bangin long ki ba kho bangin long ki ba ru blei ka de namar ka jing kular la ne kata ka jing ai ka ba mangi wei pe wei ru gi opdiang om dei tang ba ublei u khot ngi sha kata hanrei ula ai ngi ka jing ai ru na kata ka daw na benta kini ka jing ai bangi lo opdiang na ublei ngi de ban ri kho ya la de met bat men sim kanang bendup la ben poi sa kata jing tmu ha ka bala pen kentang ningkong yangi wei pe wei hakani ka si nong yu iru ya ka jing kran jung paulus sepang kata ka siti ka bala pen sungsi yaki ya utu bri bale bamdei ba kumju utu bri wa u ba sha le bamdei ba kumju ka siti ka pen sungsi yaki baru ang ba le si ngala babi ka tu ka ni henry ngam da babi than namar balai ong ngatip ba menta ba ka jing sungsi jong phi ka pen kelai phi ban kela ka ba mut phi sung thu ya ka jing ba kla ba kumta ka ban ra phi ka jing kela ka ba mut nang ta ro ang pe ka ai ka ba pen mi ka jing kela ka ba mut na ta ra ka yalam sa ka jing pen henry ka jing sung si ka ba kan ja par thai
kajing sungsi ke bakanjap perthai pada kaya lam barabor sya kajing yap bar Paulus uang bapai kajing keren junga banga bapila sungsi kani kala lam pan menta sya kajing kelak bamut namar kadi kajing sungsi ke bawan na oblei kumta pila pediang ya kata kajing sungsi bat pila penbej bat menta pila la ban em kajing em ka bakham bha susu bala on penbej iki baro namar balai kajing sungsi ke bawan na oblei kaya lam sya kajing kelak bamut Henry kajing sungsi ke bawa kenjap perthai kaya lam sya kajing yap. Hakaju kar komru ngila ban ong ba kajing ngorem ka ba wan na oblei kaya lam ngi sya kajing kala ka ba mut kajing ngorem ba wan na ka perthai kaya lam ngi sya kajing yap. Kani ka de ka bor jong ka pop kajing em jing i wei pe wei hakaju kar komru ka bor jong kajing e jong oblei hakajing em jing i wei pe wei. Ladang ngi sya elam ha ka perthai ladang ngi sya elam ha ka ke jong ka perthai kani elam bor ngi sya kajing yap. Namar belai kata kadai ka rukom jong ka perthai kan khro ning ko ngi wei pe wei ban ha ka pop andala kala ngi la ha ka pop kan penrem ngi wei pe wei namar bang la ha ka pop ba ka ju apod andang ngi la ngorem pada kan khanglat ngi wei pe wei ru ban kala ka bamut kum kun sta ngi la ban ai ka tien jong belai kitab jing pen paul nong khat a ko khandai ba sipau ko ong ba uksu long nong mudui uyang mil abat singih mat jug blay ben mudui persya ingi na kata kadau don kajing ong ba uksu utip ka kerteng jongi iwei pe wei ukhat ingi da kapop ba mangingi le ha ka ju ka pop da ublay utip ya kapop ba mangingi le andre ukhat ingi da ka kerteng ka jong uksu utip ka kerteng ukhat da kapop ka bamut umsin ingi da kapop na ta kadau bun sien ha ba mangingi la le pop ngin habat lene ha bangi ha ba kapop ka ka baja ka jing sorem ka bawan na uksu na ka perthai ka penolong engi benginang kham kiar susu na oblei namar belai ngin solek ran ban duai ngin solek ran ban jan so oblei namar belai kan ni ka jing bakla jingi ka penram engi bat kata kala banwan ru ka wei ka bentana na ka jing sarong jingi namar belai uksu ikwa ba mangingin shani ala jong ban kan mau ngi hey kumno kaphir bidang kelan kumno ma phir bidang kelan kumno ma phir bidang lepop kumno ma phir bidang hap hakan ka pop kumno ma phi phila hikai ki bidang hap ikani ka pop kata ka di ka bor bawan na baman ndek jing susi ka bawan na oblei ka jing sorem ka bawan na oblei kan penlongi iwei pe wei ba hadin ba mangi lepop ngin susi ngin yam ngin jau mat bat ngin phai pe de oblei bat ngin kala ka bamut namar balai uji suang ngawan ban wat ikinong pop om iki bahok lada mangi ngi ikinong pop ngi wa uji suang ngawan ban wat yangi iwei pe wei kani ka jing susi ka yalam sya ka jing imbam jukut kasya ka jing kala ka bamut na ka jing kala bamut sya ka jing imbam jukut kani ka jing sorem ka yalam ngi sya ka jing imbam jukut kohon men ko para ba ye ngilong ki bri ka badbon ki jing duna ka jing le jingi ka jing kam jingi ka jing ya lenti jingi tungin ngin pej barabor ban long barabor ki bas ngoret khamtam e ha por ba mangi kalan ban sngu ban shania om ka jing la jong nende ban shania ka jing isne e jong blai haba ong ka ni garu kam kamut ba mangi ngin le pop khnang ngin sa khnang ha pop ngin yu ur khnang em dalai le ru em hendre ha ka khlemat ba mangi ngin le pop la ni khlemat ba ngi kum hap ngi ur ha ka nakadau jong ka pop ken mau ba ngin shania ha ka jing isne e jong blai jisu wan ban wat yangi kinong pop om don kanu ka pop ka balong sabar jung ka jing e jung blai lait no ka jing bam tre jung i wei pe wei hi ban kala ka bam tungin phai cho blai da kani ka man siem ba kham tam e ha bang klon in kan mau ba ka jing snosi ka jing snorem ka bawan no blai ka de ban lam yangi kham jan su su cho blai bangin kala ka bamut bangin kala na ki pop jungi ban sedang ka jing e mathmai ringkat ba jisu eni ro yo jesus christ junam la junam amen wabneng to ai ba kaching ek ba mela ai ngi hau kun chungi u Jesus Christ u men chungi ba kading zo kaching ek wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kirsiu biang hangi ya kaching kemen ba kar khu na man ta kaching wan ka hima chungi to ai ba kaching ei chungi kan pan kalai ngi shakinong bet sambai bam juthat chong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo but you can tell baro a kajing community batikna ya ka beneng batamai ba ka pertai batamai haba andala job ya ka bo jung kajing snew ka burom jung mi kan ting shan chabam jukut to ai ba kajing e jung kajing bili kan karsiu biang hangi ki pen grim jung kajing kermen ya kajing terang nak menta ki spa beneng to ai ba kani kajing e kan pen sapriang ya kajing kemen ba kajing suk jung nong pen em jungi sha satla ka pertai chami ublai jungi ubala ka khu junam kan long ka burom bar kajing ro shi junam amen
Kedua putam Jisu tersin ai kemarian gerak jengi Kristen, tuduai na bentar jengi